Sa shisien pat ngi ai khublei na ka bynta jong phi baroh ki hynmen para ba ïeit jong nga kiba sngewtynnat ban peit kane ka channel ka jong ngi, Lynti Bneng Way to Heaven. U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu kyrdoh ïa ka jingim ka jong phi. U Blei un nang ïoh ban pynsleh ïa ka jingim ka jong phi barabor na kawei ka por sha kawei pat ka por. Bad khamtam eh ba phi nang ïai san, phi nang ïai kiew ha ka jingim kaba kynja mynsiem, ba phi nang ïai khlaiñ, phi nang ïai rhem, phi nang ïai trei shuh shuh na ka bynta ka kam ka jong U Blei, bad phi nang lah kein ïa kaba nang ïai neh skhem haduh kaba kut ha ka jingim ka jong phi kum kiba ngeit ki jong U Trai. Te ha kane ka por mynta nga wanrah ïa ka ktien ka jong U Blei na hapdeng jong phi iwei pa iwei ïa kaba ngi donkam ïa ka ktien ka jong U Blei barabor na kawei ka por sha kawei ka por, namar ba ka ktien jong U Blei ka long ka jingïalam lynti ïa ka jingim ka jong ngi, ka long ka jingshisha ba kumno kein ba ngin lah ban tip ïa ka jingshisha baroh. Te ha kane ka sngi kaba mynta nga don ryngkat lem bad nga ïa ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban kren shaphang ka jingkyrmen. Nga kwah ban kren shaphang ka jingkyrmen. Namar bun bha ha kine ki sngi mynta ki briew ki duh ïa ka jingkyrmen. La ka long ha ka longïing longsem, ki kmie ki kpa, ki khun ki kti, la ka long ha ka jingïadei shilok, la ka long ha ki kynhun ki balang, la ka dei ha ka ri ka jylla. Peit ha kine ki sngi mynta, phi peit ha ki mobile, phi peit ha ki TV, phi peit ki kot khubor, peit tang ki jingïaleh, tang ki jingkulmar suda. Ha kum kine ki jingïaleh jingïakhih ki don shibun bha ki briew ki don hapdeng ki jingsngewduh jingkyrmen. Ki don hapdeng ki jingduh jingkyrmen. Namar balei? La lynshop ïa ka jingim ka jong ki da kiei kiei ki jingeh ki jingïaleh. La lynshop ïa ka jingim ka jong ki da kiei kiei ki jingma ki jingtriem. La lynshop ïa ka jingim ka jong ki, ïa ka jingïaid lynti ka jong ki hapdeng jong ka jingsyier bad hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen. Te nga kwah ban ong ha kane ka por mynta kum kiba ngeit, kum kiba ngeit, hato phi duh, phi don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen? Hato phi don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen ha ka jingim ka jong phi? Ba ha ka longïing longsem jong phi ka don ka jingïaleh, phi don ka jingduh jingkyrmen ba phi pyrkhat ba kane ka longïing longsem jong phi kan ym bha shuh. Lane phi don ka jingduh jingkyrmen haba phim don ïa ka jingtrei jingktah, phim ïoh ïa ka kam kaba bit ba biang. Phi don ka jingduh jingkyrmen, namar haba phi don ka jingpang jingshitom ba phi duh, ba phi sngewduh jingkyrmen, ba phi pyrkhat ba phin ym ïoh jingkhiah shuh. Em, ko ki para bangeit, nga ong phi ha kane ka sngi kaba mynta, phi tip ne em, buh ïa ka jingkyrmen ka jong phi. Pynskhem ïa ka jingkyrmen ka jong phi. Namar ko ki para bangeit, lada phim pynskhem ïa ka jingkyrmen ka jong phi ko ki para bangeit, te kumno kein ba phin lah kein ba phin ïoh? Kumno ba phin lah ban ïoh ïa u soh kein? Peit ngan ai phi kawei ka nuksa. Kum u nongrep, haba u nongrep, haba u la rep ïa kano kano ka jait jingrep, lane u thung ïa u soh, u thung ïa ki jhur. U nongrep barabor u khmih lynti ba kane une u jingthung jong nga un rah ïa u soh uba thiang. Kaba mut un rah ïa kaei da kaei kaba ma u u khmih lynti. Mut ka jingkyrmen hi, ko ki para bangeit, haba phi don ïa ka jingkyrmen ha ka jingim jong phi, haba phi sngewthuh ba phi don shibun ki jingïaleh ha ka jingim ka jong phi, la ka dei phi don hapdeng ka jingpang jingshitom. Ngan ong ïa phi ko ki para bangeit, nga tip skhem haba phi don ka jingkyrmen, ka jingkyrmen ka ïalam ïa phi sha ka jingkhmih, sha ka jingkhmih lynti ïa kiei kiei baroh kiba bha. Bad ka jingkhmih lynti phi tip ne em, ki don ki briew kiba khmih lynti ym tang kiba bha, ki don kiba khmih lynti ïa kiei kiei kiba sniew ruh. Kaba mut ko ki para bangeit, ka jingkyrmen ki briew ki kyrmen ha ki ar bynta. Kawei ka dei ki kyrmen ïa kaba bha, bad kawei ki kyrmen ïa kaba sniew. Te nga kwah ban ong ïa phi, ngan ym kren ïa ka jingkyrmen ïa kaba sniew, hynrei nga kwah ban ai phi ïa ka jingkyrmen kaba bha. Ba ko ki para bangeit jong nga, lada phi sngewthuh ba ka longïing longsem jong phi ka don hapdeng ka jingïaleh, ha ka longïing longsem jong phi phi don hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh, ha ka longïing longsem jong phi phi don hapdeng ka jingpang jingshitom, ha ka longïing longsem jong phi phi don tang ka jingïahuri hura ha ka jingim ka jong phi. Ngan ong ïa phi ko ki para bangeit jong nga, ha kane ka por mynta, buh ïa ka jingkyrmen ka jong phi ha U Blei. Buh ïa ka jingkyrmen ka jong phi ha U Blei ba U Blei kein un da ïoh noh kein ïa ka ban pynthymmai noh ïa ka jingim ka jong phi. Na ka shithi ka jong Paul, sha ka shithi jong Paul sha ki nong Rom, na ka lynnong ba 15, dkhot ba 13, ka ong kumne: Te U Blei jong kata ka jingkyrmen un, to un pyndap ïa phi da ka jingkmen bad ka jingsuk baroh ha kaba ngeit. Phi, te U Blei jong ka jingkyrmen. Haba phi buh ka jingkyrmen ha U Blei, namar U Blei u jong ngi u long U Blei jong ka jingkyrmen. Namar haba ngi buh ka jingkyrmen ka jong ngi ha u, haba ngi shaniah ha u, haba ngi khmih lynti na u, kaei kaei kaba ngin ïoh, U Blei u jong ngi, ka Baibl ka ong, ka jingkyrmen ha u kam ju pynraiñ bukhoh. U Blei un ym pynraiñ bukhoh haba ngi kyrmen ha u. Na ka shithi ka jong u Paul, na ka 5, na ka dkhot kaba 5 la kren ïa kata ka bynta kaba U Blei, ka ktien jong U Blei ka ong ba U Blei um pynraiñ bukhoh ïa ka haba phi kyrmen ha u. Ka ktien jong U Blei ka ong, bad kata ka jingkyrmen kam ju pynraiñ bukhoh kein, naba ïa ka jingïeit U Blei la theh ïa noh buk buk ha ki dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid ïa uba la ai ha ngi. Phi, ka ktien jong U Blei ka ong, kata ka jingkyrmen ka jong ngi ha U Blei, U Blei un ym pynraiñ bukhoh haba phi buh ïa ka jingkyrmen ka jong phi ha U Blei, phi buh ka jingshaniah ka jong phi ha U Blei, haba phi khmih lynti ba ka jingeh ka jingïaleh ka jong phi, haba phi la shaniah ha U Blei, haba phi la duwai ha U Blei, haba phi la pan ha U Blei. Nga ngeit skhem ko ki para bangeit, ka jingkhmih lynti ka jong phi, ka jingkyrmen ka jong phi, U Blei un ym pynraiñ bukhoh ïa ka jingim ka jong phi. Namar ka ktien jong U Blei ka ong, te U Blei jong kata ka jingkyrmen un pyndam noh ïa phi da kaei, da ka jingkyrmen, ong ka ktien jong U Blei. U Blei jong ka jingkyrmen, haba phi kyrmen ha u, phi shaniah ha u, ka ktien jong U Blei ka ong, ka kam ka jong U Blei ka dei ka un pyndap ïa phi kein da ka jingkyrmen. Ym dei kaba U Blei un pyndap ïa phi da ka jingsngewsih, em. U Blei u ong ba ngan pyndap ïa phi da ka jingkyrmen. Te ko ki para bangeit, ngan ong ïa phi ha kine ki sngi mynta, wat la phi ïohsngew ka jingïakhih, phi ïohsngew ka jingïaleh, phi i ka jingïaleh ha ka longïing longsem ka jong phi, o phi mad ka jingpang jingshtom, o phi mad ka jingduk jingkyrduh, o phi mad hapdeng jong ka jingbym sngewthuh jingmut ha ka ïing sem, hynrei ngan ong ïa phi ko ki para bangeit, wat khuslai ïa kiei kiei baroh, ong ka ktien jong U Blei. Wat khuslai, wat nym khih khuslai khyndiat ruh, hynrei ha kiei kiei baroh shaniah ha U Blei. Ha kiei kiei baroh shaniah ha U Blei. Buh ka jingduwai ha U Blei, duwai ha U Blei, dem ha U Blei, ïathuh sha U Blei. Haba phi ïathuh sha U Blei, nga ngeit skhem ko ki para bangeit, ka jingduwai ka jong phi U Blei un ym, aïu, kaba U Blei un sa jubab, un ym pynraiñ bukhoh kein ïa ka jingim ka jong phi. Namar ba U Blei u ong ba U Blei u long jong ka jingkyrmen, un pyndap noh ïa phi da ka jingkyrmen kaba khraw ka jong phi. Te ko ki para bangeit, nga kwah ban ong ha kane ka por mynta, kynmaw, haba ngi khmih lynti ha U Blei, ngi ngeit skhem kaei de kaei kaba U Blei un don ban leh na ka bynta ka jong phi. Ngi donkam tang ba ngin shu ïai kyrmen ha u. Wat la ki don ki jingïakhih, ki don ki jingïaleh, hynrei ngim donkam ba ngin tieng, hynrei ngi donkam kein ba ngin ïai ap kyrmen ha U Blei. Namar ka ktien jong U Blei ka ong ba un pyndap da ka jingkmen bad ka jingsuk. Ka jingkmen bad ka jingsuk un pyndap. Namar ka Baibl ka ong ïa ngi, U Jisu u ong ba na ka lynnong ba 14, ka dkhot ba 27, na ka gospel jong u Ïoannis u ong ba, nga ai ma nga ïa ka jingsuk ka jong nga. Ym kumba kata ka pyrthei ka ai, hynrei nga ai ma nga. Phi, U Blei u kular ïa nga ïa phi. Un ai ïa ka jingkmen. Haba phi kyrmen ha u, U Blei u ong, ngan ai ka jingkmen bad ryngkat ka jingsuk. Ka jingkmen ryngkat ka jingsuk. Phi tip ne ngan ong ïa phi ko ki para bangeit, kumno ngin ïoh ïa ka jingkmen bad ïa ka jingsuk? Ïa ka jingkmen bad ka jingsuk kaba U Blei u la kular, kumno ngin ïoh? Ka Baibl ka ong kumne. Ka Baibl ka ong, baroh ha kaba ngeit, lada ngi ngeit ha U Blei, ngi shaniah ha U Blei, ngi aiti ïa lade ha U Blei, ngi ïai khmih kyrmen ha U Blei, U Blei u ong ngan ai ka jingkmen bad ka jingsuk. Amen. Te ha ka longïing longsem ka jong phi, U Blei u don ban ai ka jingkmen. U Blei u pynkhreh ïa phi ban ai ka jingkmen. U Blei u pynkhreh ban theh ka jingsuk ka jong u ha ka longïing longsem ka jong phi. Hynrei kaba kongsan ka dei ka kam lam ka jong phi ka dei kein ba phin ngeit ha u. Amen. Haba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, haba phi duwai, haba phi la pan ha U Blei, to ngeit kein ba phi la ïoh. Amen. To ngeit kein ba phi la ïoh. Kam dei kaba ong ba phin ym ïoh, hynrei ngeit kein ba phi la ïoh. Namar U Blei jong ngi u kular, U Blei u long U Blei jong ka jingkyrmen. Haba phi kyrmen ha u ko ki para bangeit jong nga, U Blei un ym pynraiñ bukhoh ïa ka jingim ka jong phi. Wat hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen ka jong phi ruh. Peit kum u ïa u Abraham. U Abraham um don jingkyrmen shuh ba un ïoh khun. Namar u ma u u la tymmen. bad ka tnga ka jong u ka la tymmen. Hynrei hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen, hynrei haba u la shaniah ha U Blei, u la ngeit ha U Blei, U Blei u la ai u ïa ka jingkmen bad u la kyrkhu ïa u ïa u symbai jong u. Te kata ka dei, ko ki para bangeit, ka kamram ka jong nga ka jong phi ruh kaba ngi donkam ban ïai kyrmen. Amen. Ïai kyrmen ha U Trai, ko ki para bangeit. Buh ka jingkyrmen ka jong phi ha U Blei. Na ka kitab Salm, na ka lynnong kaba 39, kitab Salm kaba 39, bad na ka dkhot kaba 7, la kren ïa kane ka kyntien ïa kaba u David na ka Salm ka jong u, u pynkynmaw ïa ka jingim ka jong ngi kein, kaba kumno kein, bad hangno kein ba ngin buh ïa la ka jong ka jingkyrmen ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Te mynta, A Trai, ngan ap ïa ei pat, ka jingkyrmen jong nga ka ham eh. Phi, u David u pynkynmaw ïa lyngba ka Salm ka jong u na ka 39, ka dkhot kaba 7, ka ong ba, te A Trai, ka jing ngan ïai ap sa ïano pat? Haba ka jingkyrmen ka jong nga ka dei ham eh, sa ïano pat ngan ïai ap? Sa ïa kaei pat ngan khmih lynti? Sa ïano pat ngan da kyrmen haba ka jingkyrmen ka jong nga ka dei ham eh? To ko ki para bangeit, nga kwah ban ong ha kane ka por mynta, ïoh sa phi dang khmih lynti shawei, ïoh sa phi dang ïai ap, phi dang ïai ap sa na kawei pat ka lad ka lynti ba phin ïoh. Ïoh sa phi dang ïai ap, phi dang ïai khmih lynti ban kiwei kin wan ïarap ïa phi. Em, ko ki para bangeit jong nga, ngan ong ïa phi, buh ka jingkyrmen ka jong phi ha U Trai. Haba phi buh ka jingkyrmen ka jong phi ha U Trai, ka Baibl ka kular ba U Trai un pynraiñ buh khoh ïa ka jingim ka jong phi. U Trai u don ei ei ban leh namar ka jingim ka jong phi, bad kata ka dei ha ka por ka jong u, ha ka por kaba biang kaba U Blei un sa leh namar jong phi. Amen. Hynrei ïai ap bad ïai kyrmen, ko ki para bangeit, ha ka jingim ka jong phi. Ïai kyrmen ha U Trai haduh kaba kut. Na ka kitab Proverb, na ka lynnong kaba 10, bad na ka dkhot kaba 28, ka ktien u Solomon, u Syiem Solomon u ïathuh ïa ngi shaphang kane ka jingkyrmen ka jong ngi kein, ba kumno kein kaba ngin nang lah shuh shuh kein ïa kaba ngin nang pynskhem ïa la ka jong ka jingkyrmen ka jong ngi ha U Blei, kaba ngin nang lah shuh kein ba ngin pynskhem ïa ka jingkyrmen ka jong ngi ha U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, na ka lynnong kaba 10, na ka dkhot kaba 28, ka ong kumne: Ka jingkyrmen jong uba hok kan long ka jingkmen, hynrei ka jingkhmih lynti u bymman kan duh noh. Amen. Ka jingkyrmen ka jong uba hok, ka bymman, kan wanrah ïa ka jingkmen, kan long ka jingkmen, hynrei ka jingkhmih lynti ka jong u bymman kan duh noh. Amen. Te ko ki para bangeit, ngan ong ïa phi ha kane ka por mynta, haba kum ki bangeit, haba ngi khmih lynti sha U Blei, U Blei u ong ba U Blei un ai ka jingkmen ryngkat ka jingsuk. Te hynrei ngi donkam kein ba ngin ïai ngeit. Amen. Ngi donkam kein ba ngin ngeit skhem ha u, bad ka ktien jong U Blei ka ong, haba ngi la ngeit ha u, ka ktien jong U Blei ka ong, khnang ba yn ïoh pynroi kyrhai ïa kata ka jingkmen da ka bor U Mynsiem Bakhuid. Amen. Khnang ba yn ïoh ban pynroi kyrhai ïa kata ka jingkmen ka jong phi, ïa kata ka jingsuk ka jong phi, ïa kata ka jingkyrkhu ka jong phi. Da kaei? Da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ym don shuh da kawei pat ka bor kaban ai phi ka jingkmen, lane kaban wanrah ka jingsuk, kaban wanrah ka jingtngen ha ka jingim ka jong phi. Hynrei dei tang da ka bor U Mynsiem Bakhuid. Phi, U Jisu u ong kumno? U ong, shaba un leit sha ka, ban kiew noh sha bneng, u ong kumno? U ong ba ka dei ïa nga ba ngan leit noh. Ynda nga la leit noh, ngan sa phah pat ïa U Nongpyntngen. Phi, ka jingpyntngen kam wan na u briew, ka jingpyntngen kam wan na ki riewstad, ka jingpyntngen kam wan na ka jingstad briew, kam wan na u thylliej briew. Hynrei ka jingpyntngen hi kein ka wan kein na U Mynsiem Bakhuid. Amen. Te ko ki para bangeit, ngan ong ïa phi ha kane ka por mynta, phi don hapdeng ka jingkhuslai, phi don hapdeng ka jingsngew lynga, phi don hapdeng ka jingsngewsih, phi don hapdeng ka jingduh jingkyrmen, phi don hapdeng ka jingpang jingshitom, phi don hapdeng ka jingeh jingïaleh ka jingim ka jong phi. Oh, phi don hapdeng ka jingduk jingkyrduh, ngan ong ïa phi ko ki para bangeit, ngeit ha U Blei, shaniah skhem ha U Blei, biang skhem ha U Blei, bad U Blei u la kular, u ong ba un ai ka jingkmen bad ka jingsuk, ka jingkyrmen ka jong phi ko ki para, ka jingkhmih lynti ka jong phi, U Blei un pynraiñ buh khoh. Amen. Te na kata ka daw ko ki para, wat khih khuslai. Barabor ka ktien jong U Blei ka ong, wat khih khuslai. Ka mut, wat pynkhih jingmut, wat ym artatien. Hynrei ïeng skhem kein ha U Trai. Haba phi la ngeit skhem, U Blei u ong un pynroi kyrhai kein ïa ka jingkmen ka jong phi da ka bor U Mynsiem Bakhuid. Haba phi ïeng skhem, haba phi ngeit skhem, phi shaniah skhem ha U Blei, U Blei, ka kam ka jong U Blei ka dei ba ma u un sa pynroi kyrhai kein ïa ka jingkmen ha ka jingim ka jong phi. Amen. Kata ka dei ka jingkular ka jong U Blei namar ka jingim ka jong phi. Te ko ki para bangeit, ngan ong ïa phi ha kane ka por mynta, Wat ym khih khuslai ïa ka jaka jingim ka jong phi, kaei kaei baroh ruh. Kumba U Jisu u ong, u ong ba ha ka gospel jong Mathaios, lada phi peit na pdeng jong kito ki jinghikai ka jong U Jisu Khrist halor jong u lum ki Olib, U Jisu u ong kumno, u ong ïa la ki jong ki synran, u hikai shaphang ka jingkhuslai. Ki briew ki bun ki khuslai ha, ki khuslai shaphang ka bam, ki khuslai shaphang ka dih, shaphang ka kup ka sem, shaphang ka ïoh ka kot, ki khuslai la shaphang kiei kiei baroh. O ki sngewduh jingkyrmen, lada ym don jingbylla ki sngewduh jingkyrmen, kumno yn pyndap, kumno kumta kumta baroh. Hynrei U Jisu u ong, wat khuslai kiei kiei baroh, naba U Kpa jong phi uba ha bneng u tip kaei kaba phi donkam. Te kata ka dei ka jingong ka jong U Jisu Khrist, u ong wat khih khuslai. Wat khuslai, wat pynkhuslai ïa lade na ka bynta kata kaei kaba phin bam, kaei kaba phin dih, kaei kaba phin kup, kaei kaba phin sem, kaei kaba phin sah, hangno phin sah, hangno phin thiah, em, ïa kita baroh wat khuslai. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ong ka, hynrei phin wad shuwa ïa ka hima U Blei bad ka hok ka jong u, te kiei kiei baroh yn sa ai lang tam. Kaba mut phi donkam kein ba phin ngeit ha u, phi donkam ban shaniah ha u, phi donkam kein ban wad ïa ka jingsynshar ka jong U Blei, ïa ka hima ka jong U Blei bad ka hok ka jong U Blei kein. Te kiei kiei baroh yn sa ai lang tam hapoh jong phi. Ko ki para bangeit, kane ka dei ka por kaba nga kwah ban ong na ka bynta jong phi, wat khih khuslai. U Blei u ïohi ïa ka jingdonkam ka jong phi. U Blei u tip ïa ka jingdonkam ka jong phi. Ïai ap bad ïai khmih lynti ko ki para bangeit jong nga. Namar haba phi kyrmen, ka jingkyrmen ka rah ïa ka jingkhmih lynti, bad ka jingkhmih lynti ka rah ïa u soh uba thiang ko ki para bangeit. Haba phi la thung ïa u diengsoh, haba phi la ïai ap, phi la ïai shah na bynta jong uta u diengsoh, phin ïoh ynda phi la ïoh ban thait ïa uta u soh ko ki para bangeit. Bad nga ngeit skhem soh jong ka jingkyrmen u rah kein ïa kaba thiang. Ka ktien jong U Blei ka ong shuh shuh na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom ka lynnong ba 5 ka dkhot kaba 3, te ka ong kumne. Bad ym tang kumta hi, hynrei ngi sngewkmen ruh ha ki jingjynjar, da tip biang ba ka jingjynjar ka pynlong ïa ka jingïaishah, bad ka jingïaishah ïa ka jingïashem mynsiem, bad kata ka jingïashem mynsiem ïa ka jingkyrmen, bad kata ka jingkyrmen kam ju pynrang bukhoh kein. Ong ka ktien jong U Blei, haba ngi da sngewkmen kein, haba ngi mad hapdeng ka jingeh jingjynjar, ka jingeh jingjynjar ka pynlong ïa ka jingïaishah. Haba ngi ïaishah, ngi ïai ap, ngi ïai ap ïa ka por ka jong U Blei, ym dei ka por ngi ïai ap, ngi ïaishah ïa ka por ka jong U Blei. Haba ka jingïaishah ka pynlong ïa ka jingïashem mynsiem, ka jingïashem mynsiem ka pynlong ïa ka jingkyrmen, ka jingkyrmen kam ju pynrang bukhoh, ong ka ktien ka jong U Blei. Amen. Te ko ki para bangeit, ngan ong ïa phi, kaei kaba ngi donkam, ïa kaei kaba ngi donkam kaba ngin kyrmen ko ki para bangeit. Ym dei kaba ngi kyrmen tang ïa kita kiei kiei kiba ngi ïohi lane ki la don ha kane, ha ka pyrthei. Kaba ka ktien jong U Blei ka ong, ka ong, namar ha ka jingkyrmen la pynim ïa ngi, hynrei ka jingkyrmen ïa kaba ïohi kam long ka jingkyrmen. Namar ïa kata ba uno uno ruh u ïohi, kumno u kyrmen pat ïa kata phi? Ka mut kaei kaei kaba phi la ïohi, ïa lada phi la kyrmen ïa kata kaba phi ïohi, kaei kata u soh jong kata jingkyrmen? Aïu pat phi kyrmen ïa kata? Hynrei ngi donkam kein ba ngin kyrmen ko ki para bangeit ïa kaei kaba phi kwah ban ïohi. Ym dei kaei kaba phi la ïohi, kyrmen ïa kata kein kaei kaba phi kwah ban ïohi. Amen. Ka mut kaei kaba phim pat ju ïohi, kyrmen ïa kata kein kaba phi phin sa ïohi. Ka ktien jong U Blei ka ong shuh kumne, ka ong, hynrei lada ngi kyrmen ïa kata kaba ngim ïohi, te kata ka jingïaishah ngi khmih lynti ïa kata phi. Lada ngi kyrmen ïa kata kaei kaba ngim pat ïohi, te kata ka jingïaishah ka pynlong ïa kaei, ïa ka jingkhmih lynti kein. Namar ko ki para bangeit, lada phi la kyrmen lypa, phi kyrmen ïa kaei kaei kaba phi la ïohi lypa, te kaei kata ka jingkyrmen ka jong phi? Kata ka jingkyrmen ka jong phi kam sei soh ko ki para bangeit. Kam long hi ruh, kam dei hi ruh ka jingkyrmen ka jong phi. Namar phi la dep ïohi lypa te. Hynrei kyrmen kein ïa kaei kaei kaba phim pat ïohi. Bad kyrmen, ngan ong ïa phi, ngan ai ïa phi ka jingmut. Kyrmen ïa kata kein kaba phi kwah ban ïohi. Ym dei kyrmen ïa kaba phi la ïohi, hynrei kyrmen kein ïa kaba phi kwah ban ïohi. Kum lehse phi don ka jingpang, kyrmen kein ba phin ïoh ban khiah noh. Lada phi don hapdeng ka jingduk jingkyrduh, kyrmen kein ba phin lait noh na kata ka jingkyrduh, phin man, phin bit phin biang. Lada phi don hapdeng ka jingsngewsih, kyrmen kein ba phin ïoh ka jingkmen. Lada phi don hapdeng ka longïing kaba jot kaba pra, kyrmen kein ka longïing jong phi kan bha pat. Kata kein ka dei kyrmen ïa kaei kaba phi kwah ban ïohi, ym dei ba phi kyrmen ïa kaei kaba phi la ïohi ko ki para bangeit. Te ha kine ki sngi mynta ko ki para bangeit jong nga, Nga kwah ban ong, kyrmen ka namta, ka ri, ka jaitbynriew, ka shnong, ka thaw, ka jylla ka jong ngi, ngi da ka kyrmen ka ba ka jingsuk ka jong U Khrist kan da ïoh ban synshar noh kein ha kawei pa kawei ka dohnud ka jong nga bad ka jong phi. Namar ka ktien ka jong U Blei ka kyntu ïa nga ïa phi, u Paul u kyntu na ka shithi kaba ar ka jong u na sha ki Korinth na ka lynnong kaba 5 bad na ka dkhot kaba 19 la ong kumne. Te kata ka long ba U Blei u dang pynïasuk ïa ka pyrthei ha lade hi ha U Khrist khlem da ñiew ïa ki jingpalat jong ki, bad u la buhti ha ngi ïa ka ktien kane ka jingpynïasuk. Phi, kumta U Blei u la aiti ha nga ïa phi kein ïa kata ka ktien jong ka jingïasuk, ka ktien jong ka jingsuk u la ai hapoh jong nga jong phi kein. Kaba mut ko ki para, ka jingsuk ka don kein ha ka ktien ka jong U Blei, ko ki para bangeit. La phi don hapdeng jong ka ri ka jaitbynriew kaba ngi kwah ïa ka ri ka jaitbynriew kaba suk, ngi kwah ïa ka shnong ka thaw kaba suk, ngi kwah ka ïing ka sem kaba suk, ngi donkam ïa ka ktien ka jong U Blei kein. Haba ngim don ïa ka ktien ka jong U Blei, ko ki para bangeit, kynmaw ka jingsuk ka don tang ha ka ktien ka jong U Blei. Na ka kitab Proverb na ka lynnong kaba nyngkong bad na ka dkhot kaba 33 la kren shai ïa kata, ko ki para bangeit, ba u Solomon u pynskhem shuh shuh ïa kata ka bynta ba ka jingsuk ka don kein ha ka ktien ka jong U Blei. Ka ong kumne, hynrei jar uba shahshkor ïa nga un ïoh shong ha kaba suk bad un ïoh long jai jai khlem sheptieng ïa ka. Jar uba shahshkor, jar uba sngap, jar uba kohnguh, jar uba bud, jar uba pdiang ïa ka ktien ka jong nga, un ïoh shong ha kaba suk, namar ka jingsuk ka don kein ha ka ktien ka jong nga. Namar U Blei u la aiti ha nga ïa phi ïa kane ka ktien jong ka jingsuk. Amen. Te ko ki para bangeit jong nga, ba phi don ïa kane ka ktien jong ka jingsuk, wat khuslai. Phi don ïa kane ka ktien jong ka jingsuk, wat duh jingkyrmen. Haba phi don ïa kane ka ktien jong ka jingsuk, wat sngewsih. Haba phi don ïa kane ka ktien jong ka jingsuk, ko ki para bangeit, wat artatien, ko ki para bangeit. Kynmaw, ko ki para bangeit, ba U Blei u la ai ïa ngi ïa ka ktien jong ka jingsuk. Ngi long kita ki nongrah ktien syiem, ngi long kita ki nongkit ktien syiem, ki nongkit ïa ka ktien jong ka jingsuk, ïa ka khubor jong ka jingsuk kein sha ka pyrthei hi baroh kawei. Te na kata ka daw, ko ki para bangeit, ngan ong ïa phi ha kane ka por mynta, wat nym duh jingkyrmen, ko ki para bangeit. Shaniah ha U Blei, aiti ha U Blei, ngeit ha U Blei, ai ka burom ka jingïaroh ban ïaroh ïa U Blei, pyndon burom ïa U Blei, ainguh ïa U Blei ha ki man ki bynta, haba phi shem phi kynduh ha kiei kiei ki bynta baroh. Amen. Te kynmaw, ko ki para bangeit, namar ka jingkyrmen ka jong phi, U Blei un ym pynraiñ bukhoh, ong ka ktien ka jong U Blei. Hynrei U Blei un pyndap kein da ka jingsuk bad da ka jingkmen. Phi donkam tang ba phin shu ïai ngeit skhem ba khnang ba U Blei un da ïoh ban pynroi kyrhai noh kein ïa ka jingkmen ka jong phi da U Mynsiem, da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Amen. Da U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu kyrdoh ïa ka jingim ka jong phi, ko ki para bangeit. Namar phi tip ne em, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, u soh jong U Mynsiem u dei ka jingkmen. Na kata ka daw ka jingkmen kam wan na ki briew, ka jingkmen kam wan na kiei kiei kiba na shabar, na ka jingkmen ka wan kein na U Mynsiem. U soh jong U Mynsiem u long ka jingkmen. Wat ka spah ka phew jong ngi kam lah ban ai ka jingkmen. Wat kiba hi hangsem jong ngi kim lah ban ai jingkmen. Wat kiei kiei ki kam kiba bha kim lah ban ai jingkmen. Hynrei U Mynsiem jong U Blei kein u ai ka jingkmen. Balei? Namar u soh jong U Mynsiem u long ka jingkmen. Amen. Te ko ki para bangeit, ngan ong ïa phi, ïai ap ïa ka por ka jong U Blei. Wat nym duh jingkyrmen, wat nym man thait, wat nym artatien ïa U Blei, hynrei ngeit skhem kein U Blei u don ei ban leh na ka bynta ka jingim ka jong phi. Amen. Wat U Blei, nga ngeit skhem ko ki para bangeit jong nga, U Blei u don ei ban leh na ka bynta ka jingim ka jong phi lyngba kane ka sngi, lyngba kane ka por. Hei ko ki para bangeit jong nga, ïai kyrmen ha u, ïai shaniah ha u, ïai khmih lynti barabor ha ka jingim ka jong u, ïai khmih lynti barabor ha ki ksangti ka jong u, ïai khmih lynti barabor sha U Jisu Khrist. U Jisu u don ei ei ban leh na ka bynta ka jingim ka jong phi. La phi don ka jingpang jingshitom, U Blei u don ei ei ban leh na ka bynta jong phi ba phin ïoh ïa ka jingpynkhiah. U Blei u don ei ei ban ai phi lyngba jong kane ka sngi kaba mynta. Hynrei phi donkam kein, ko ki para bangeit, ïai ngeit, ngeit skhem ha U Trai. Namar ko ki para bangeit, ka Baibl ka ong, lada ka jingkyrmen ka jong ngi ka long tang ha kine kiei kiei kiba ngi i, ngi long kiba kordit tam na baroh ki briew. Te to ai kein kiba ngin buh ka jingkyrmen ka jong ngi ha kata kein kaba ngin pat ïohi. Bad ngin buh ka jingkyrmen kaei kaba phi kwah ban ïohi, kyrmen ïa kata kein kaba U Blei un sa leh na ka bynta jong phi. Amen. Ngin ïa phai sha U Blei ka jingduwai. Kpa jong ngi ba ha bneng, ai nguh ïa me ko Pa lyngba jong kane ka por ba me kren ïa ngi ko Trai lyngba shaphang ka jingkyrmen ko Trai ba ïeit. Ba ngin ym dei ban duh jingkyrmen, ngim dei ban artatien, ngim dei ban khuslai, ngim dei ban sngewsih, ngim dei ban sheptieng ko Pa ba ïeit, hynrei ngi dei ban donkam ban ïai kyrmen ha me ko Trai, ban ïai khmih lynti ko Trai ba ïeit, namar ka jingkyrmen ka wanrah jingkhmih lynti, ka jingkhmih lynti ko Trai ba ïeit ïa kaba bha. Ym ko Trai ngim khmih lynti ïa kaba sniew ko Trai ba ïeit, ngim pyrkhat ïa kaba sniew, ngim ngeit ïa kaba sniew ko Trai, hynrei ko Trai ngi kyrmen ïa kaba bha, ba ka jingbha ko Trai ba ïeit ka wan na me. Ka ktien jong me ka ong ko Trai ba ïeit, ba nga khmih la ki khmat sha ki lum, nangno kan wan ka jingïarap jong nga? Ka jingïarap ka jong nga kan wan na U Trai uba la thah ïa ka bneng bad ka khyndew. Amen. Ko ki para ba ïeit jong, ko Trai ba ïeit jong nga, nga duwai sha me keiñ ko Pa ba ïeit, ka jingïarap ka jong ngi ka dei tang na me bad tang na me ko Trai. Hikai ma me ko Trai ïa kine ki hynmen para ba ïeit jong nga ruh ko Pa ba ïeit, ba kin nang ban shaniah ha me, kin nang ban ngeit skhem ha me, kin nang ban ïai kyrmen ha me ko Trai ba ïeit. Namar ka jingkyrmen ka jong ngi ko Trai, me ong ba men pynraiñ buh ko Trai ba ïeit ïa ka jingim ka jong ngi. Trai kyrkhu ma me kane ka por, Trai ai ba ko Pa ka jingkyrmen ka jong ki ko Trai ba ïeit kan wanrah ko Trai ba ïeit ïa ka jingkmen ha ka jingim ka jong ngi. Trai ba ïeit kyrkhu ma me kane ka por, ïa kane ka khyllipmat ba dang sah baroh, nga ai jingïabuti tang sha me ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist ngi duwai. Amen. U Blei un ïoh ban kyrkhu kyrdoh ïa ka jingim ka jong phi iwei pa iwei, kyrkhu baroh ba ïeit. Ïai kyrmen ha U Trai, U Trai u don ei ban leh namar jong phi baroh.